Kalong ke ai ke besngau tenat. Ban yo sngau baka sorkar Meghalaya. Kapai kmat ban kentiu ya ki kam jungok kai perthai hapo ka jela Meghalaya. Uba po lengdo ubadai minister jong ka tourism dang hakini kisni ulapan bena kilat pathai kubor. Baka sorkar Meghalaya kan pen krek daki helikopter. Nakabenta ban kit ya ki nongwan jungok kai perthai hakaleng jong ka jela. Ban yo i ya ka jingkiu ha ka jela ha kiliang baro nganget bun nangi ang nut ya kata. Kumta tungin pet ki ai ki jing mentoy bat ki ai ki jing pementoy lada ya ki nongwan jungok kai perthai an kiet no da ki helikopter balapan kre da ka sorkar. Tungin pet ki jing mentoy. Lada ka helikopter kan kiet ya ki bawan jungok kai perthai hapo ka jela ka jongi. Kajing mentoy ka baningkong kalong baki keluit ki surak ki lenti ki senkin. Kabaar kajing mentoy kadai banlat na kajing bun brew ha ki jaka ki bakham itenan. Kajing mentoy ka balai kalong bakan kamlat na kajing penjabo ya ka mariang bat ya ka saudong sokun jongka. Kabasaw kajing mentoy kalong kinong buat jeru kin saduna. Lada ka helikopter kalakit yaki sasuy. Nget tang kini kijing mentoy ki bahakmat lada ka helikopter kan kit ya kinawan jungokai pertai. Tung ini pet menta sai ki pade kita kijing bom ai jing mentoy. Kabaringkong kitu ki kali ki bajukit ya kinawan jungokai pertai hakeleng-keleng ki jaka jongka jela. Lada ka helikopter kan kit no ya kita kabamut baki tu ki kali ki haban suyang thelina. Kabaar kitu kidukan sya kitu kinong dijing di harut surak ru kin hap khang dukan no. Kabalai lara ja baki niki helikopter kim sange ki yaj betang nasuny ha kata kapor kitu ki gaj ki baju yalam ya ki banabar ban hiar ya kiriat ban rung syakikram ken syusyong pet kaino ya ki helikopter. Kabasaw kumjuru kabairung kabaju syim da kitrai jaka ne kinu ki bapaniat ya kanu no jaka ha kata kapor on syim no da helikopter. Kan salum maka ya ki bairung ki baisha bat ki wei ki badai ki jing mentoy jong kinong song snong ha kitu ki jaka ba kinongwan jungokai perthai ki bun bha. Habangi perkat syapang kani daihok ba yaki surak omdon syuk ba repair namar lapan krek syat ya ka surak na jarong suny dan bak kitu kisnong ki jaka ki bompat ya surak na kandau namar kin sayo ya ka surak na suny tangba tip la ne am ban siu ya ka ba syong helikopter habawat ba syong kaliru teng dang don ka basyusyong ram dan ni ka basyusyong da ka pensa bai syong kali ka jela jongi kadang dai ka jela ka baduk tasam kumta lada kini ki helikopter ki wan ban penbiang ya kinong wan jungokai perthai ya ki tra jelaru dai ban penbiang da ki helikopter sispa pra namar bun ba ki mensem ba kordor ki do hakipor papang basitom kham tam hakipor payo khlung bon ki bakha halenti bon ki bakhlat no ro kumju nalor bomdon ki surak nalor bombiang ki jaka sumar kum ki PSC ki badon kenrei pha sakithan nong kendong ha ka jing sisa la dei ban kentiu shwa ya ki jing duna ha ki surak ki jaka sumar ki jaka puli ki balongkong san ha ka jing im jong ubreu namar ki kam chungo kai perthai wat la kalong ka bakong san ro henrai ngidang long ban kentiu ya ka hadin kesan spa kasih hajar senam ro ngamut ban persya ya ka sorkar ngamut ban bisni ya ki jaka badon ki jaka chungo kai perthai henrai na ka benta bangin ya mentoy lang ngahak ban kren bat ngam ban bor yano ka syong ha kamon jong pi ka dei ni am kini ki jing du nong ka bakta yang ngi ki trai jaka lada ka sorkar kan wanra ada ki helikopter ban kiet di kinong lek nong wan ki badai kinong chungo kai perthai
nak keleng saudong ke pertai ki pamut banwan saka jala ke jongi kumta kenang ba ki pai ba jong ke jala kham tam ki tu ki badon ki jaka jngo kai pertai ken yo nong ka sarkar ru kan yo nong don kam ban ya so thu jing mut lang kenang ba kan tiu lang ya ka sarkar ba ya ki pai ba ru kumjo kublai si buane ka por jong pi